Na Rympei U Hynñiewtrep, channel Namding paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Presiden ka Russia Vladimir Putin hakasngi palay ula Byrngem Tyngeh ikiri nakathain baroh kaway halor ka Jing sha thombor jong ka Russia hakani kasin kani ka Jing Byrngem jong ka Russia kan kentobru nado ka United Kingdom dani kata ka bakikon ka Britain ka bala a Jing Kyrshan ya ka Ukraine da ka ba a Jing Arab da kitiar ya kun thamai lani kin Namding kumta la ong ba Putin hakati kasngi ula lek ban shong Jing alang kerki bat ki he katana yadari jong ka Russia nakabenta ka Jing Pyndonkam ya kitiar nuklear ki ba ka Russia kala pen ap la slem henry hakani ka por Putin ularai ban le ai no Namar layo i baka thamaru kam shim kutshu tangkumni bat hakaju ka por layo i baka Ukraine ru kam shim tre ban pendem no wat hakamat jong ka Russia kumju ru laong bakani ka Jing Byrngem jong ka Russia hakani ka sin kan long hadin ka Jing shepting jong Putin halo ka Jing ai la jong ki weipat kiri na west kentup ya ka UK bat ka US di balasya ya ka Ukraine bakan Pyndonkam da ki Namding baklan bor ki ba kalayo na kite kiri ki ba Jing Kyrshan ya ka kumban sikudaw hang ni hakatayo bala dep ka UK kala Jing bet ya ka Ukraine bakan Pyndonkam ki Namding storm shadow haka Jing ya kun thama persya ya ka Russia